Ki kattu ni teli ki seng bhalang ka jala hak arpo trik nailar. Kila penrem jor ya ka sorkar jala. Halor ka jingkan no le bam salya. Hak abaya day berkisan teli ki mat jing dawa jong ka Khasi Students Union KSU. Bat ya ka jingle jong ki polit hakapor balet kenra ya ka office jong ka seng hajaya. Kini ki seng bhalang ki bakentup ya ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP ka Hinyotrap National Youth Front HNYF bat ka Jaintia Students Union JSU kila airu ka jingkarshan ka bapura ya ka jingaki jong ka KSU. U President ka FKJGP uba Dundee Cliff Kongsit ulaong baka jingaki kadai ka jingmi na ka jingle bam salya jong ka sorkar bat ula kintu ya ka sorkar bakan penbet mardor ya ka kam shwab kan dir ka puar. Ka Federation ka penrem jorru ya ka jingkan rajung ki polet ya ka office ka KSU hajayaw da ka baang ka jingle riu klaw jung ki polet kalawan ra ka jing siir hapadeng kinong shong shnang ki kena rin bat wat kinong pang Robert Hospital. Ki polet kila penjulor ru ki yeng ki sem ki badan hajan ka office ka KSU. Da ka baang baka jingle jung ki polet kala long kumbalet kan ra ki let no da ka ba pendan kam da ki air pensat kaman. Bat ki pat ki tiar sian uba Dundee ulakin tu ya ka sorkar kam de ban ailat light luit ya ki polet pakin pendan kam bakla ya ka bor kam de ban long kum ka jing the petrol ya ka ding ka balas dang ban jam ulaong ha bakin tu ya ka sorkar ban pet ngor ya ki jing persang jong ki katu ka ningot ki batmu persha ya ki kali jong ki nongwan shangkai na Assam bat pen snew ya ka jing adai hapadeng ki arjula ba marjan. Ka FKJGP ka balong katakhat jong ka North East Indigenous People Forum NEIPF kalau ong bakalaya keren berkinong alam jong ka seng na Assam ban pentik na bakalit kawan jong kinong let nong wan kan syakta. Ka seng Hinyotrap National Youth Front HNYF kalapan pau ka jing kershan ya ka jing dawa jong ka KSU nakabenta ban pentre ka Mardwar ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA. Kaseng kalapan kan mau bahaus nam arjar khatlai ka sorkar kalabatha yaki polit ban itho iki jaka rung jakami entry and exit point batla itho hadu lai poi teliki jaka hakapor ba USK jen ulong kum UDGP kala ongru baka jing penyo jaka nakabenta kaneru kalasdang hakapor jong ka klam COVID-19 ka sorkar MDA kalatay ya ka jaka rung jakami ka baningkong ha umling haribhoy da ka jingpen bana ka bahe bat la pensyong doru ya ka kum ka jaka test COVID mentapat kala long jaka bam ni food court kani ka jing syukur ka bakrawi ki ba ki badawa ya ka MRSSA bat ILP ong ka HNYF ka Jaintia Students Union JSU ru kala penrem jur halur ka jingkami kinong alam ba hakmat ka KSU da ka baong balapan pau ya ki kum kilet no da ka ba pendan kam da kile air pensat kaman ki balak ta jur ya kinong shong shnang nakapor chakapor habadan ki jinga ki jong ki seng bhalang ki dan bet ki riu shim kabu ki ba persyang ban pensnudor bat pen pulam ya ki jinga ki kani kam de satya ka sien ka baningkong ha ki jinga ki jong ka KSU benrap ka JSU kelabu jing keliru ya ka jing pulam jong ka sorkar ban shim kya halor ki santri ki mat jing dawa jong ka KSU kin thop ka jing penduk pendam ya ka public hearing jong ka Shri Cement Limited namar ka jing beteng ban pen khen ya ki kendon